Khublei ïa phi baroh. Ha kane ka sngi nga kwah ban ïasam ei ei ïa phi na ka ktien ka jong U Blei shaphang ka jingngeit skhem ha U Jisu. Shuwa ba ngin ïakren, nga kwah ba ngin ïa pynleit shuwa ka khlieh jong ngi ha ka jingduwai. To ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, long bakhuid ka kyrteng jong me, wan ka mon jong me ha khyndew ba ha bneng. Khublei shibun Trai, me la kyrkhu, me don ryngkat ïa ngi. Ïarap Trai kane ka por katba ki briew ki dang sngap ïa kane ka khubor jong me. Kynjuh ruh ïa nga Trai katba nga nang ïasam ïa ka khubor ka jong me. Sngewbha sha ka kyrpad jong nga. Namar kine baroh nga pan ha ka kyrteng U Jisu ba la siewspah la kata ruh. Amen. Phai bad nga sha u Markos ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 21. Hangne ka kren shaphang u Jairus bad ka kynthei kaba mih snam. U Jairus haba u don ïa ka khunri jong u kaba shitom jur, kaba ha tmier ka jingïap, u ngeit skhem ba U Jisu u lah ban pynkhiah ïa u. Te haba U Jisu katba u dang ïaid lynti u ong, ko Kynrad, sngewbha wan buh ïa ki kti jong me ha khun jong nga ba kan ïoh khiah. Ka jingngeit skhem jong u Jairus ha U Jisu ba ka khun jong u kan sa ïoh khiah. Te shen ka khun jong u Jairus ruh ka ïoh khiah noh. Kumjuh ïa kane ka kynthei ba mih snam, la 12 snem ka im, ka ïaid khlem don, khlem ha ka jingjynjar, khlem don ba lah ban pynkhiah ïa ka. Hynrei tang shu ïoh ktah ïa ka jaiñ U Jisu ka la ïoh khiah. Ïa ngi ruh lada ngi peit sha U Jisu ha kane ka jingjynjar, ka jingpang, khñiang jingpang ba bun jait kaba eh ïa ngi ban mih shane shatei, hynrei phai sha U Jisu, U Jisu u lah ban pynkhiah ïa ngi. Ai ba kane ka khubor jong nga kan sngewthuh da ka dohnud jong ngi iwei pa iwei baroh. Amen.